Shalom nang ni nari Israel. Ngapdeng ngabay pi Jaka Israel channel. Menta kasngi ngan batay kinget ya pi yak kabaja hang ni hari Israel menta kumba artayo ay. Menta la kumba artayo pat dondak baka Thma kan kutno hapneng ka Israel bat ka Hamas ha Gaza. Haduk menta ki Hamas na Gaza ki dang penher ki bom jongki jan man ka kenta miet bat sngi klem sange. Menta ka thong jong ka Israel ka long ba ka day ban pindu jait no shisindon ya ka ni ka sengle no Hamas. Ka thong ka day ban thau Thmai ya ka Gaza. Ka Israel kam shun ya ki nong Palestine. Ka thong ka long bay ban penlait ya ki nong Palestine na ka jingsen shar jong ka ni ka kanhun le no Hamas. Hadu menta ka Thma ka dang yaine bat ikumba ka dang slam ban sange. On sange tat hadu ba ka ni ka seng le no Hamas kan penpai yakitu baro ki bala sha kidnap kumba ars pangut nang ni na Israel haka knyau tarik ubnai Oktober sha Gaza. Bat sakaweru ban pendu jait no ya ka ni ka seng Hamas na Gaza. Kini kilong ki arteli ki dak ki bahakmat ya ka ba ka Israel ka kwa ban pendep ha kini ka Thma ya ka Hamas ha Gaza. Tat hadu kata ka Thma kadang yaine. Sakaweru mentakasngi ngakwa ban pen pi ya ka bom shelter ni ka Jaka ban Rieh lada wan hap ubom. Hang ni hari Israel kalong ka ain ba kawai pa kawai ka ying ka don ya ka bom shelter. Ni ka kamera bala shna scam ha ban Rieh ya ki bom. Ya ka ni ka kamera la pen scam ha da ka jingkang nar bar ben ha. Ka kenro bat ka jingker ba pen scam ha da ka simen. Kani kamlong kum ka nu ka kamera. Kum ba PUE kani ka kamera kalong kum ka nu ka kamera. Don haman ka Jaka pait ba kum kani ka Jaka Rieh. Ngi hang ni ni don live post second ban mare ban wan re hang ni lada don ka jingpan herbom. Tang shu hap ubom ka siren ka riu bat ngiyamare sa kum kini ki kamera ha kini ki sngi ki baladep. Ken ke lampu. Balagan ayo. Oi, masih. Da ka jingdon kum kini ki kamera kaya da ya ka jing mansao. Ken mau ban subscribe kanang ba pintip habang apen mi video tamai nang ni na Israel shapi. Kublai shibun.